Kubor nakaslem jong unongsan hima. U Principal ke Sacred Heart Boys High Secondary School, u Father Alistair Stephen Marwin, ula ong ba ula syatlang berkinong hikai namar ba usngu komen baka school kala yo biang hakagerdan top 20 namar leslam kam juyo shu ya kena kekerdan. U Principal ula ai kublei u Ivan Shan nongrum u kena ba pulih kena ke school u belayo rung hakathop top 20 hakagerdan ke bahar. Habai keren berkinong thok kubor halor ke jimpen bet thamai ke sorkar ke exam SSLC bansha eki kena ki ba fail bakini khun biang ikani ke exam ufada Alistair uloong ba kani kala banwandra ka jingbaha bat kala ru banbu jingmai ki kena bayo ki instinct no ne jai tu no ka jingpule jongki u Ivan Shan nongrum u bayo top 20 na kani ke school uloong ba kani ke jingminot ba ka jingdwai jong u kabala ban pun poy u shakani ka thong uloong ru ba ka jingpule kalong kum ka marathon namar omla banjam shisinjam hendai dei banya suki suki ban kut jingmut bangin nyat kat bala ban poi shakathong. Padat. Apa bang? Ai buram ya ublay trakan rat ublawan namar bakani kajing job chunga shikathong kadai na kajing nakadaw ba ule ma u kadai na kajing sa chung kamera thisti ngai tiru ya kani kajing job chunga saya email ipa chunga kiba ladon bakna hakti hajat belaya kersan lam yanga nadu bedang rit hadu menta te kajing job chunga kadai ru nakadaw chung kino hikai school chunga kibra penikai tebit kat kabakila isen ya i principal bat yaki param kelas ru kibla kersan lam yanga bat ya baro kibala kersan lam yanga kajing dua chungki bat kibla yarap yanga keniat kesat kat kabakila isen cái công ty itu punya ngaklem kemi lenti ben yo ekne kerdan ngasyu dua bi yo blay ai ba result chunga kan no kabha ngale bi kat kabala te kumta ken ngasyu ngam klem kerman hira ngasyu ngam klem dur bangan yo ekne kerdan te ngai ti yo blay kata kaburam baro film itu công ty itu ta ka lenti ya chunga kalong da ublay ibit yanga kwa ban long riu nang hakashi sngi ngakre kumba nyau kenta shi sngi kamlong klempap man ka sngi ndai man la ka sngi ngakre nyau kenta la dangala ndai la dangamla haka halashai ka sngi pat ngan persyang man pendap ya kebangala no tama la ka sngi nadu pas sedang usnam hadu menakut ya minop kade kajing minot hi bat kajing duai ka ba yarap yang ngaban pos kan ni katong ba ngaklem pun kam ngapun kam tang kendiat kensaj sibuk ban yaki bangam sengutu nak yang kai tang kita hi ngaklem pun kam ai kamu pasal kasih empak guide ngapet ngalu malah andre ngamda syania tu namar kadai nak kajing kai jungkino kai hi pernah kakot hi kaba la penyarap yang ni pun pos kanik namar kani berok kadai kajing lek jung blai kaing kasem junga kadap de kajing kerku namar kajing lek jung u te kumtahi ngihapan pun pa kajing ngungu bat pi hakin ki por menta kajing seni kidang kontroi te ngarup ngakwa ban lek yelaka kam kajam ban yarap ikibre ban kring ikibre sha ublai benek yang banyak kenta sini lek kai kum ki football basketball volleyball ngasngap kijing rai ngakren kai ki parlok kum kita kijing pen refresh junga ka message ke bang aku ban ai kalong kajing pule jungi kalong kum ka marathon nimla ban jam syaka bekut
hashi senjam ini penyat stat suki man la ka sngi man la ka jingya hendrai ka jing thumu ka hendrai ngidai bandan ha jabing jingi ngidai ban kut ngidai ban ya halak kat bela Mbak Leba, di rantai kemudian tak keren mukong ini air burung sebelah, baladon rangkat kayu kesem sini, kuan tu hati jumpa kerek tu ke exam, baladon be pedang tak kamet pun kaya ulaan boleh kot bah, bat tunjuk tu tadi ke jumpa kerek tu, jumpa sistem tu, bat lem bat kena kaya tu, kata ini ke burung ke apa, ini tenar yang pada bagi pun bah kat tidak pandang juga. Chúng ta khi cũng chúng ta cũng được ta. Kami bertanya ini cu hikai di kuno bikin long di bawah kuno bikin kerja bawah Andre ya kata kejinjit ke dia mon lebih kuat menjit dia kata ke bagi jit bagi setenak ini par long pan inong support dia kata setenak ini umar kejinjit jungi bagi kata ke bagi jit kalau bawah tu ini support dia kata kata kalau kuno Principal jongka School Sacred Heart Boys Higher Secondary School haba ngayo iya kini ke result mo ngadap da kajing sengok komen hadu kata-kata nomor labun senem ngim ju dayo syu mo ba ki kena jongi kinwan sekmat hendai ha mentau senempat ngayo i ba u Ivan Shan nongrum wan sekmat sisa dap da kajing sengok komen hadu kata ta wat lada nga ngam ju syat syu te menta ka sengi hamar yo iya kini ka result te ngadap da kajing sengok komen la ya syat lang bagi kena kai te hakani ke por ngai ngu idam yu blai mo ba u la khu kedo ke school ke jongi na du banga simti ku mo principal mta bat tunju ai khu blai kam to me ya u Ivan Chan nongrum u bala le bha bala minon hoi nganget ba kadi ga jing tri sistem ju u dengkat ba ka jing rap jong blai ba ma u la wan syakmat haka second rank jong kani ka secondary school ka living certificate mo lang kita tinggal jingon ni nak ide kena isa jingsha ini kena ide iba pulih apo savio generate kadika section C ka jong ka Sacred Heart Boys te iru idon ka jing thumu ko bha ban long ko muling do te menta I don apo nong lakhet apo bhoi te iru idang pen kre hi na ka benta ka jing long ling do ka jong I ada seorang klik lihat mo ni ba soka jela lama kata putih di si penyekun exam trik arsil kena tu pisim kene kalong pabiang ne hano ka orkom trai ka gitu belong matrik arsil jong soka te ngaru amda tibha ka ai ka jing thumu jong ka sarkar nomor ka ai ka bangatip kalong ba ka jing thumu ka jong sarkar ka da ka ba penlong ya kani ka matrik ke ba arsin ki ong ba khnang ba ki khna ki nom penlen no e ya kini ki banai ki singi dei ki hapor bangadan ka wai ka ni song meeting te ka ai ka ba ki batayengi ki ong ba dala dep kane ka first exams te ki ba fail kin le ya ka second nomor ba kim kwa ba kini ki khna kin susong e kum to kin up hadu sistem da ka dei kum ta try ha ka ayu changa nga ngau ka biang hi balai ba khna unsa un penle no e mo ya kata hendai teng ru kanero kadan hi ka jingma nomor ba ki khna ru kin sakhen sting no nomor kin sa ong o danga fail umlele ba kadan biang sa ka wipat ka exam bangan yale so kanero kadan hi ka jingma mo kanero ka song hi ka jing long ka jingman jung khna ladau khna hi uba simkhia ka momot un satre stom but hoi kane ka jingle jung ka sarkar kan sadon hi ka jingirap na ka benta gitu ki ba khamduna ha ka jing pule hendai ya kitu ki bastat patte ngat don ke jingma ba yo ki kensting no ki o danga pass na nga fail hakani ka first exam na laban repeat biang ka second exam te kata hi ka jing singo ka junga ma mungkin ini gitu jong ka kalong ba orang pipiang orang pisim ya ka bade kam jaitu di kena school penyekun matrik arsil thai kata te ban ong e pite ngamla ar ban ong namar ba kasong hiru haka ka jing singo thu jung khna ukna ubajai tu te unsa kensting mo hendrai ya ki khna sisa ki badon ka jingduna ki bala trestom hendrai ki fail kaneru kan sayarap yaki nama da ka bapa si menta usnem te kan skin sala yaki bro bakin yalet ki wepat ki amin ki course mo ki bakila kila ban join bank ka class 11 mo hendrai ka ngan kumbang ong epi mo ka don hi ka jing bah ba ka jing sniu kata ka song ru ha ukna te kumno ba u perkhat kumno u sim ya kane
mo kul jengi ka biang nga udon tang way ba fail ka percentage ka di 99.22 te kataru ka banda ka jing kemen yang ngar mo